U Blei u la ïeit ïa pyrthei, katba u la ai ti la u Khun marwei, uei uei uba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh jingim bymjukut. Jisu hadien ba ki pop u la bah, la pynmon, la pynweh, la pynhong ban sngewsih namar ïa ngi baroh un ïoh pynkhiah. Me हाथ उठाकर गाऊंगा, यीशु तेरा नाम रहे ऊंचा। मैं हाथ उठाकर गाऊंगा, यीशु तेरा नाम रहे ऊंचा। मौत से है बचाया तूने, जीवन नया है दे दिया। नाम लेकर पुकारा मुझे, महिमा से मुझको भर दिया। भलाई तेरी सदा रहेगी मुझ पर, तेरी विश्वास योग्यता देखूंगा मैं उम्र भर। मैं हाथ उठाकर गाऊंगा, यीशु तेरा नाम रहे ऊंचा। मैं हाथ उठाकर गाऊंगा, यीशु तेरा नाम रहे ऊंचा। आदर और महिमा हो तेरी, तू ही हमारा खुदा। पूरी हो तेरी ही मर्जी, आए तेरा राज यहाँ। आदर और महिमा हो तेरी, तू ही हमारा खुदा। तू ही हो तेरी ही मर्जी, आए तेरा राज यहाँ। मैं हाथ उठाकर गाऊंगा, यीशु तेरा नाम रहे ऊंचा। मैं हाथ उठाकर गाऊंगा, यीशु तेरा नाम रहे ऊंचा। यीशु तेरा नाम रहे ऊंचा। Ngi khuslai kiba nang pule, ki khuslai ïa ka lawei jong ka jingpule ka jong ki. Kiba trei business, ki khuslai ïa ka business. Kiba don ïa la ka jong ka ïing ka sem, ki khuslai ïa la ka jong ka ïing ka sem. Ïoh lehse don na pdeng jong phi, phi don na pdeng ka jingpang jingshitom, phi khuslai ba ïoh kata ka jingpang ka jingshitom kaba ban ïa ka met jong phi kan wanrah pynban ïa ka jingpang kaba nang kham jur, kaban ïalam lehse shaduh ka jingïap. Lehse phi khuslai, ki kmie ki kpa, phi khuslai ïa la ki jong ki khun. U lok u khuslai ïa la ka jong ka lok, ka lok ka khuslai ïa la ka jong ka lok. Hynrei ïa kane ka khyllipmat jong kane ka por, ka ktien ka jong U Blei ka ong na ka Gospel Ïoannis ka lynnong ba 14, ka ong, wat khih khuslai ha ka dohnud ka jong phi, to ngeit phi ha U Blei, to ngeit ha nga ruh. Kane ka ktien ka jong U Blei kaba nga la pule ha kane ka khyllipmat jong kane ka por, kine ki kyntien kiba U Jisu u kren, u ong, wat khih khuslai ha ka dohnud, ngeit phi ha U Blei bad to ngeit ha nga ruh. Ka jingong ka jong U Jisu ban ym khih khuslai, namar u pyni ba u u long ka lynti, u u long kata ka jingim, u u long kata ka jingshisha, bad u u long U Blei. Lada U Jisu um long U Blei, un ym ong to ngeit ha nga. Paralok ba ïeit, ngi kwah ban ïathuh ïa phi ïa kane ka janmiet bad ha kane ka khyllipmat jong kane ka por, kata ka long wat khih khuslai. Lada phi don hapdeng ka jingeh, lada phi don hapdeng ka jingshitom, lada phi don hapdeng jong ka jingkhuslai jong ka jingim, wat khih khuslai ïa ka dohnud ka jong phi. Hynrei kaei kaba phi dei ban leh ka long, to ngeit ha U Jisu Khrist. Ngeit ha U Jisu Khrist, te phin shem ïa ka jingim kaba bymjukut. Ngeit ha U Jisu Khrist, te phin shem ïa ka jingpynim. Ngeit ha U Jisu Khrist, te phin shem ïa ka jingkhiah. Ngeit ha U Jisu Khrist, te phin shem ïa kata ka jingkyrmen ha ka jingim ka jong phi. Ïoh lehse don hapdeng jong phi ïa kane ka khyllipmat jong kane ka por, phim don ïa ka jingsuk ha ka jingim jong phi. Phi khuslai, phi thiah mynmiet, phi khuslai, phi jaw ki ummat, phi khmih lynti ba ka jingkhiah kan wan, ka jingsuk kan wan, hynrei phim shym la shem satia. Hynrei ka jingkhot jong ngi ïa kane ka janmiet ka long, wan sha U Jisu. U Jisu un bah noh ïa ka jingkhuslai. U Jisu un bah noh ïa ka jingeh ha ka jingim. Ba ka Baibl ka ïathuh hangne, U Jisu u ong, ha ka ïing jong U Kpa jong nga don bun ki pulit shongngeh. Lymda kumta ngan ïathuh ha phi, ngan sa leit noh ban pynkhreh ka jaka ïa phi. Ynda haba nga la leit noh ban pynkhreh ka jaka, ngan wan pat, ngan shimti ïa phi ha lade hi, bad ha kaba nga nga long, phi ruh phi lah ban long. Hangne U Jisu u kren ba u ong, wat khih khuslai ha ka dohnud ka jong phi. Hynrei to ngeit phi ha U Blei, to ngeit ha nga ruh. Bad u ong, mynba u dang don ha ka pyrthei 2000 snem tam mynshuwa, U Jisu, mynba u dang don ha ka pyrthei u ong, nga ngan leit noh sha bneng. Nga ngan leit noh ban kiew sha bneng, ban pynkhreh ïa ka jaka, bad hangta ha kaba nga ngan long, phi ruh phi lah ban long. Kaba mut ba kane ka jaka kaba ngi im, kane ka pyrthei kaba ngi im, kam pat dei kata ka jaka kaba U Blei u thmu ïa ngi ba ngin don. Kam pat dei kata ka jaka shongngeh kaba U Jisu u kwah ïa ngi ba ngin shong. Namar kane ka pyrthei ka dei tang ka ïing shong basa. Ha kawei ka sngi ngin sa leit noh. Baroh u briew un mad ïa ka jingïap. Lada U Jisu nang pyntud ban wan ban rong noh ïa la ki jong kiba la pynkhreh. Hynrei to tip ïa kane kawei ka jingshisha, ko ki paralok ba ïeit. Nga tip ba phi, lehse don hapdeng jong phi ki bym pat tip ïa U Jisu kum u nongpynim. To tip noh ha kane ka khyllipmat ba dei tang U Jisu U Blei u nongpynim, ba dei tang ma u ka lynti ban leit sha kata ka jaka shongngeh, sha kata ka bneng. Kynmaw, kane ka pyrthei ka dei tang ka ïing shong basa. Ha kawei ka sngi ngin sa ïeh noh ïa nangne. Ynda ba ka jingleit jong ngi nangne na pyrthei ka la wai, ka jaka tang ar tylli kiba u briew u hap ban pynkut ïa ka jingim jong u. Kaba nyngkong ka dujok, kaba ar ka bneng. Uba la ngeit ha U Jisu, uba la ngeit ha U Jisu kum u nongpynim, kum u nongsiewspah, kum U Blei u jong uta u briew, ka mut uta u briew un ïoh ïa kata ka jingim ka bym kut shuh, ka bneng. Hynrei ki bym ngeit ha U Jisu, ka dujok ka ap ïa ka jingim jong ki. Na kata ka daw ngim kwah ïa phi ko ki paralok ba ïeit ba phin poi ha ka dujok ding, ba phin sah ha ka jingjynjar. Ngim kwah ïa phi ko paralok ba ïeit ba phin shu ïap ha ka pop, ba phin shu kulmar ka jingim ha kane ka pop. Hynrei ngi kwah ïa phi ko ki paralok ba ïeit ba phin ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut, ba phin ïoh ïa kata ka jingim kaba U Blei u la pynkhreh, ka jingim kaba kyrhai, ba phin ïoh ïa kata ka jaka shongneh kaba U Blei u la pynkhreh, kata ka long ka bneng. Phi tip kaei kaba pynlong ïa u briew ba un duh ïa ka bneng? Kaei kaba pynlong ïa u briew ba un ym ïoh ïa ka bneng? Dei ka pop. Kaei ka pop? Kano kano ka jingleh ka bym pynsngewbha ïa U Blei ka dei ka pop. Ka jingtuh ka dei ka pop, ka jingklim ka dei ka pop, ka jingdih kiad ka dei ka pop, ka jingdih drugs ka dei ka pop, ka jingïashoh ïadat ka dei ka pop, ka jingpynïap ka dei ka pop. Kita baroh kiba leh pop, ong ka Baibl, kin ym ïoh ïa ka hima jong ki bneng. Kane ka dei kawei ka jingshisha. Ka Baibl ka ong baroh ki la leh pop, ki la duh lehnohei ïa ka burom ka jong U Blei. Bad ka bainong jong ka pop ka dei ka jingïap. Hynrei ka jingaiei ka jong U Blei lyngba U Khrist Jisu ka ai ha ngi ïa ka jingim bymjukut. Ka Baibl wat lada ka ong makna ba ka bainong jong ka pop long ka jingïap, hynrei kam shym la kut tang katta. Ka ong hynrei ka jingaiei ka jong U Blei lyngba U Khrist Jisu kan ai ha ngi ïa ka jingim bymjukut. Kumta paralok ba ïeit, ban sait ïa ki pop, ym don da kawei pat ka lad, ym don sabon, ym don surf, ym don kano kano kaba lah ban pynkhuid ïa ki pop ka jong u briew. Hynrei dei tang ka snam ka jong U Jisu ba la ïap halor jong ka diengphna ka lah ban sait ïa ki pop jong nga bad jong phi. Ngi kwah ïa phi ïa kane ka janmiet jong kane ka sngi ba phin buh ïa ka jingngeit ka jong phi ïa U Jisu Khrist. Namar dei tang ma u ka lynti, dei tang ma u ka jingshisha, dei tang ma u ka jingim de. Ka Baibl ka ong, ym don ka jingpynim hangno hangno hawei pat, hynrei dei tang ha U Jisu Khrist uba long U Khun jong U Blei uba im. Na kata ka daw ngi wan na kane ka jaka ban khot ïa phi sha U Jisu. Hynrei ngim lah ban pynbor, ngim lah ban pynbor ïa phi. Ngi ai ka jingtyrwa namar ka mon ka long ha phi, ïa kano phin jied, ïa kaba bha lane ïa kaba sniew, ïa ka dujok lane ïa ka bneng, ïa U Blei lane ïa u Soitan. Ka mon ka long ka jong phi ban jied. Namar ka Baibl ka ong, don tang ar tylli ki lynti, kawei ka lynti kaba kylluid bad ka lynti kaba khim. Ka lynti kaba kylluid kan ïalam ïa u briew sha ka jingjot. Ka lynti kaba kylluid ka mut lah ban im katba mon, lah ban leh katba mon, lah ban ïaid katba mon, lah ban dih kiad, lah ban dih drugs. Kata ka dei ka lynti kaba kylluid. Hynrei ka lynti kaba khim ka mut ka jingim kaba khuid, ka jingim kaba im hok, ka jingim kaba aiti ïa la ka jong ka jingim ha U Jisu Khrist. Bad kita kiba jied ban im ha kata ka lynti kaba khim kaba long U Jisu Khrist kin ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Ha kane ka khyllipmat ruh ngi kwah ban ïalap sha phi ba U Jisu ym tang ba u pynkhiah ïa ki pop, ym tang ba u pynkhiah ïa kita ki jingpang ha ka met ka jong ngi, ïa ki jingpang ha ka mynsiem jong ngi, hynrei u pynkhiah ruh ïa ki jingpang kiba don ha ka met ka jong ngi. Ka jingpang ha ka met ka lah ban dei kano kano ka jingpang. Ngi ngeit ba ka kyrteng ka jong U Jisu dang lah ban pynkhiah. Lada don na pdeng jong phi ha kane ka khyllipmat kiba pang ba shitom ruh, ngi khot ïa phi ban ïakynduh ïa ngi, ngin duwai na ka bynta jong phi. U Blei un pynkhiah ïa ka jingpang, ïa ka jingshitom. Kiba don na pdeng ka pop bad ka jingkyrni jong ka jingdih buaid lane kano kano ka pop kaba phi la leh ha kaba rieh kaba paw, kiwei lehse kim tip ïa kata ka pop kaba phi la leh. Hynrei U Blei u tip, U Blei uba ïeit ïa ki dohnud. Ngin duwai ruh ha kane ka khyllipmat jong kane ka por bad ngi dang ngeit skhem ba U Blei u lah ban map ïa ki pop, ban pynkhiah ïa kata ka jingpang ha ka mynsiem kaba long ka pop bad ka jingpang ha ka met. U Blei u lah ban pynkhiah. तेरे नाम के लिए जिए हम, तेरे नाम के लिए जिए हम, तेरे नाम के लिए जिए हम, तेरे नाम के लिए जिए हम। तू बरे मैं घटूं, मेरे जीवन तुझे मिले, तू बरे मेघ तू मेरे जीवन से महिमा तुझे मिले। स्तुतियों के बीच में विराजमान प्रभु, तू बरे और मेघ तू। स्तुतियों के बीच में विराजमान प्रभु, तू बरे और मेघ तू, तू बरे मेघ तू, मेरे जीवन से महिमा तुझे मिले, तू बरे मेघ तू, मेरे जीवन से महिमा तुझे मिले। तू मेरा है, मैं तेरा हूँ, तू मेरा है, मैं तेरा हूँ, हे खुदा, मेरे खुदा, मेरे जीवन तेरा खुदा, हे खुदा, मेरे खुदा, मेरे जीवन तेरा खुदा। तू बरे, तू बरे मेघ तू, मेरे जीवन से महिमा तुझे मिले। तू बरे मेघ तू, मेघ तू, मेरे जीवन से महिमा तुझे मिले। तू बरे, तू बरे मेघ तू, मेरे जीवन से महिमा तुझे मिले। जैसा बाइबल ने कहा है कि प्यार बांटो, प्यार बांटो, सबके साथ प्यार बांट लो। इसलिए हम लोग यहाँ पे आया और यीशु का प्यार बांटने आया है, क्योंकि बाइबल ने कहा है, एक वर्स बाइबल से, क्यों हम लोग यहाँ पे आए, क्योंकि वो यीशु मसीह हमसे और आपसे प्यार करता है। बाइबल ने कहा है यूहन्ना 3:16 से, क्योंकि परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम रखा कि उसने अपने एकलौते बेटे को दे दिया है, ताकि जो कोई उस पर विश्वास करे वह नाश न हो, परंतु अनंत जीवन पाए। बाइबल ने कहा है कि यीशु मसीह ने हमसे इतना प्यार किया है कि वो अपने एकलौता बेटा को कुर्बान किया है हमारा लिए, आपके लिए, मेरे लिए। और बाइबल ने कहा है कि कोई उस पर विश्वास करे, वो नाश नहीं हो, परंतु वो जीवन पाने के लिए है। बाइबल ने कहा है, ना कोई, आप लोग से कोई परेशान हो, ना कोई आप कोई पाप किया हो, ना कोई भी आप शैतान ने आपको बांध के रखा है, ना कोई जाल बिछाया है। बाइबल कहा है, जो शैतान ने हमें जाल बिछाया है और उस जाल से कौन बचा सकता है? वो सिर्फ और सिर्फ यीशु बचा सकता है। जो जाल शैतान ने रखा है हमारे लिए, ना आपके लिए, ना मेरे लिए, कौन बचा सकता है वो जाल से? वो सिर्फ और सिर्फ यीशु मसीह बचा सकता है। ना कोई, ना हम बचा सकते हैं, ना कोई आप अपने आप से बचा सकते हैं। बाइबल कहा है कि और कोई नहीं है। बाइबल कहा है कि सिर्फ यीशु मसीह बचा सकता है। और जो पाप किया है, और जो पाप किया है, उस पापों से यीशु छुड़ा सकता है। ना कोई आप लोग से कोई पाप किया है, ना कोई आप लोग से कोई यीशु मसीह को दुख किया, दिया है। जो शैतान ने आपको भड़काया है, और जो कोई पाप, जो आप बोल सकते हैं कि जो हम पाप किया है, वो बहुत बड़ा पाप है। कोई बचा नहीं सकता है, कोई छुड़ाने नहीं सकता। लेकिन प्यारे भाई लोग, हम लोग यहाँ पे बताने आया है कि उस पापों से सिर्फ और सिर्फ यीशु मसीह बचा सकता है। ना कोई, हाँ, ना मैं बोला हूँ, ना हम लोग यहाँ पे आया बोलने के लिए, नहीं, क्योंकि बाइबल ने कहा है कि सिर्फ और सिर्फ यीशु मसीह छुड़ा सकता है उस पापों से। अगर कोई सवाल है, सवाल कि यीशु ने किससे बचाया है? बाइबल ने कहा है कि यीशु ने हमको ना हमें बचाया है इस शैतान की चाल से। बाइबल कहा है, जो शैतान ने बांध के रखा है हमको, जो शैतान ने बांध के रखा है हमको, चाहे ड्रग से, चाहे दारू से, या कोई खराब आदत से, जो शैतान ने बांध के रखा है आपको, यीशु के नाम से आपको मुक्ति दे सकता है। प्यारे भाई लोग, हम लोग यहाँ पे जैसा गाना, जैसा एक गीत गाए हैं, जो भाई लोग, जो हमारे प्यारे भाई लोग गाए हैं कि तू बरे और हम घटू, और यीशु मसीह बरे, हम लोग से बहुत बड़ा, हम लोग से बहुत महान है, और वो सिर्फ यीशु मसीह है। और जो हमें ड्रग्स से बचा सकता है, वो यीशु मसीह है। और जो कोई खराब आदत से, जो शैतान बांध के रखा है हम लोग को, और उस खराब आदत से बचा सकता है, और वो सिर्फ और सिर्फ यीशु मसीह है। बाइबल ने कहा है, जो शैतान ने बांध के रखा है आपको, यीशु के नाम से आपको मुक्ति दे सकता है। कौन मुक्ति दे सकता है? कौन? और वो सिर्फ यीशु मसीह मुक्ति दे सकता है। ना हमने बोला, ना कोई बोला, क्योंकि हाँ, क्योंकि यहाँ पे बाइबल ने कहा है, बाइबल ने कहा है कि जो शैतान आपको जाल बिछाया है, ने शैतान आपको बांध के रखा है, कोई खराब आदत से, न कोई दारू, न कोई ड्रग से, और उस जाल से, उस जाल से जो शैतान ने बांध के रखा है, और वो सिर्फ और सिर्फ यीशु मसीह मुक्ति दे सकता है, बाइबल ने कहा है। और जो शैतान ने बांध के रखा है आपको, वो सिर्फ और सिर्फ यीशु मसीह दे सकता है मुक्ति। और बाइबल ने कहा है, शांति कौन दे सकता है? चाहे हम लोग बहुत बहुत जगह से ढूंढते हैं शांति पाने के लिए। हम लोग सोचा है, अगर कोई बीमारी है, जो बीमारी है बांध के रखा है हम लोग को, हम लोग सोचा कि चाहे बड़े से बड़े हॉस्पिटल जाने से हम लोग को, हम लोग से बचा सकता है, ना कोई बड़े से बड़े डॉक्टर हम लोग को बचा सकता है, नहीं। बाइबल ने कहा है नहीं। बाइबल ने कहा है, जो शांति दे सकता है, और वो सिर्फ और सिर्फ यीशु मसीह, यीशु मसीह दे सकता है। यीशु मसीह दे सकता है वो शांति। क्योंकि शांति जो दे सकता है आपको, मैं सिर्फ और एक ही नाम लूंगा, वो यीशु मसीह है। न कोई डॉक्टर का नाम लूंगा, न कोई बड़े से बड़े हॉस्पिटल का नाम लूंगा, नहीं। मैं और सिर्फ और सिर्फ एक ही नाम लूंगा, वो है यीशु मसीह है। और बहुत बड़े से बड़े नाम है, वो है यीशु मसीह है। बाइबल ने कहा है, न कोई हम बोला, न कोई हम लोग आके यहाँ बोल नहीं सकता है कि हम दे सकता है, न हम लोग दे सकते हैं, न कोई बड़े से बड़े हॉस्पिटल आपको शांति दे सकता है, नहीं, वो दे नहीं सकता है। और वो सिर्फ यीशु मसीह दे सकता है। शांति, प्यार और मुक्ति और जो जाल शैतान बिछाया है, वो सिर्फ और सिर्फ यीशु मसीह है जो आपको मुक्ति दे सकता है। या कोई हम लोग यहाँ पे, कोई अगर हमसे पूछते हैं, मुझसे पूछते हैं कि यीशु मसीह कौन है, कि यीशु मसीह कौन है जो हम लोग यहाँ पे नाम लिया है, ना हम लोग यहाँ पे बांटने यहाँ आया है, ना यहाँ पे हम लोग आया प्रचार करने आया है। अगर कोई आप लोग पूछते हैं कि यीशु मसीह कौन है, मैं उसके कहूंगा कि वो मेरा उद्धार करता है और उसने मुझे बचा लिया है। कहाँ से बचा लिया? किसके हाथ से बचा लिया? और मैं कहूंगा कि वो बचा लिया हम लोग को उस पापों से। और मैं कहूंगा कि वो बचा लिया है ये शैतान के जाल से, जो शैतान ने हम लोग को जाल बिछाया है। प्यारे भाई लोग, हम लोग यहाँ यीशु का नाम लेने आया है, ना कोई, जैसा मैंने पहले कहा था, ना कोई इलेक्शन रैली के लिए आया है, ना कोई अपना मतलब से आया है, क्योंकि बाइबल ने कहा है, जाओ और प्यार बांट लो, जाओ और प्यार बांट लो। यहाँ पे हम लोग आया है, यीशु का प्यार बांटने आया है। और मैं और एक बार ये वर्स बोलना चाहता हूँ, यूहन्ना 3:16 से, जो बाइबल ने कहा है, क्योंकि परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम रखा कि उसने अपने एकलौते पुत्र दे दिया, ताकि जो कोई उस पर विश्वास करे, वो नाश न हो, परंतु अनंत जीवन पाने के लिए है, परंतु जीवन पाई है। बाइबल ने कहा है, प्यारे भाई लोग, बाइबल ने कहा है, प्यारे भाई लोग, कि यीशु मसीह ने हमसे, आपसे इतना प्यार किया है कि वो अपने लौते बेटे को कुर्बान किया है। वो अपने एकलौते बेटे को कुर्बान दिया है। किसके लिए? हमको और आपको, हमें और आपसे, और हम लोग से, और हम लोग को बचाने के लिए आया है। उस बेटे को कुर्बान दिया है, क्योंकि वो हमसे प्यार करता है, क्योंकि वो हमें प्यार करता है, क्योंकि वो हम लोग से बहुत प्यार करता है। और बाइबल ने कहा है, जो कोई उस पर विश्वास करे, वो वश ना हो, वश ना हो, परंतु जीवन पाने का ले। बाइबल ने कहा है कि कोई हम लोग से उस पर विश्वास करने के लिए, उस पर विश्वास करे और वो जीवन पाई है। और कोई यहाँ पे अगर कोई यीशु मसीह से विश्वास, यीशु मसीह के नाम को विश्वास ना करे, वो जीवन नहीं पाएंगे। ना हमने बोला, ना हम लोग यहाँ पे बोला, क्योंकि बाइबल ने कहा है, क्योंकि बाइबल ने कहा है कि कोई अगर उस पर विश्वास ना करे, वो जीवन नहीं पाए, वो जीवन नहीं पाएंगे। बाइबल ने कहा है। प्यारे भाई लोग, हम लोग यहाँ पे यीशु के नाम, यीशु के नाम लेके और यीशु के नाम के प्यार बांटने आया है कि यीशु मसीह ने इस धरती पे आया है और वो सिर्फ और सिर्फ हमें पापों से बचाने के लिए आया है। अगर कोई हम लोग से कोई पाप किया है, उस पापों से कौन माफ कर सकता है? और वो सिर्फ और सिर्फ यीशु मसीह माफ कर सकता है। कोई माफ नहीं कर सकते हैं आपके पापों। 12 से 12 पापों किया है आप लोग, और वो पापों को माफ करने के लिए ना कोई हम लोग आदमी लोग, ना कोई लोग, लेकिन नहीं है, वो सिर्फ यीशु मसीह माफ कर सकता है।